Sa shisien pat lyngba jong kane ka step, pdiang sngewbha na bynta ka jingshang khynnah ïa baroh ki khun hep ki barit, ki khun khynnah, bad baroh kiba lah ban peit ban khmih ïa kane ka jingshang ka jong ngi lyngba kane ka online service. Hashwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin leit sha U Blei ha ka jingduwai. A Trai, kumne ngi wan ha kane ka step ban ainguh ïa ka kyrteng kaba don bor kaba khraw ka jong me ko Pa baieit. Bad ngi ainguh me te Trai ba ngin dang lah ban ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong me te Trai, lyngba kine ki kor ki bor jong ka juk kaba mynta, bad lyngba kane ka online service te Trai. Kyrkhu me Trai kiei kiei kiba ngi ngin pyndep, bad ïa baroh kiba khmih kane ka online service. Bad sha lyngba jong kane ka por kaba khyndiat ba ngi wan ban dem ha ka sla jat bakhuid bakyntang jong me ban mane me, ngin mad ki jingkyrkhu Blei ki jong me Trai. Sngew jingkhot kyrpad, na U Jisu ngi pan. Amen. Ngin ïa snoh kti lang lyngba jong kane ka por, ngin ïoh ban rwai ka jingrwai ba 596 bad 537. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ, tyngshaiñ ber. Kum sharak rit mynmiet, jingshai ka la her. Ka pyrthei ka la dum, te to tyngshaiñ ha ka ïing jong phi khlem sngew lehraiñ. Ka jingrwai ba 596 bad 537. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ, tyngshaiñ ber. Kum sharak rit mynmiet, jingshai ka la her. Ka pyrthei ka la dum, te to tyngshaiñ ha ka ïing ka jong phi khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ ki jong nga. Lada phi man jingmut, kata ngam sngewbha. Na bneng ngan khmih, la phin tyngshaiñ ha ki shnong ki jong phi khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu ha ki shnong kyndong. Bun jait ki jingsniew shisha ki ker sawdong. Pop kyrduh bad sngewsih, te to tyngshaiñ ha ka ri ka jong phi khlem sngew lehraiñ. To hashwa ba ngin leit lang sha U Blei jingduwai, to ngin sa shkor katto katne ki kyntien na ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong u, kaba ngi lah ban shem na ka gospel katba kum u Lukas, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 22 haduh kaba 24. Ki kyntien kiba ong kumne. Ka la jia te ha kawei na kita ki sngi ba u la leit kiew ha kawei ka lieng lem bad ki synran jong u, bad u la ong ha ki, ïa ngin ïa leit sha shiliang ka pung. Te ki la ïa pynmih noh. Hynrei katba ki nang ïaid, katba ki nang pynïaid lieng, u la ïohthiah. Te ka eriong ka la hiar ha kata ka pung, bad ka lieng ka la nang dap nang dap da ka um, bad sa kin ïap. Te ki la wan ha u bad ki la kyrsiew ïa u, ki da ong, ko Kynrad, Kynrad, ngi la ïap. Te u la kyndit bad u la sneng ïa kata ka lyer bad ïa kata ka jingat phyllung ka um. Kumta ki la ïajah noh bad ka la long kaba jai jai. To ngin leit sha Blei jingduwai. Ainguh me Trai namar kane ka step ngi ïoh ban ïaseng ïa ka kyrteng ka khuid ba don bor ka jong me Trai. Lyngba jong kane ka por Trai, ai ba kaei kaei ba ngi ngin pyndep te Trai, kan long te Trai katkum ka mon ka jong me te Trai, bad kan long ka jingkyrkhu Blei kaba me hi men kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei te Trai. Kyrkhu ïa nga uwei lam bad ïa ngi lang baroh te Trai, kiba lah ban khmih ban peit te Trai. Bad shisha ngin mad ïa ka kti ba don bor ka jong me te Trai. Ngin mad ïa ka jingdon ka jong me te Trai. Bad ba ngi lah ban ïoh ka jinghikai na ka ktien ka jong me ko Pa baieit. Isynei Trai ki khun hep ki barit, ki khun khynnah kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem te Trai. To nang ïaida ïaker me ïa ki te Trai. Bad ngi tip ba me ïeit ïa ki te Trai. Bad to nang ïalam ïa ka jingim ka jong ki te Trai. Pyllait na ka jingma jingmynsaw jingsniew thala jong kane ka pyrthei Trai. Bad ai ba kin long ki syntiew kiba iwbih te Trai. Namta ka burom bad namta ka kyrteng ka jong me. Ïalam ïa ngi naduh kaba sdang haduh kaba wai noh jong kane ka jingshakri ka jong ngi. Sngew jingkhot kyrpad ba kine baroh ngi nguh, ngi dem, ngi pan, ngi kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Te ha kane ka por, shuwa ba ngi ïoh ban shah shkor lang ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, nga khot lang ïa ngi baroh ngin ïasnoh kti bad ka praise and worship team, ngin ïoh ban rwai ïaroh ïa ka kyrteng kaba khuid kaba don bor ka jong U Blei. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling on over me. Mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling on over me. Hey, yo, mercy. Hey, yo, I receive your mercy. Hey, yo, I receive your grace. Hey, yo, I will dance forevermore. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet spring rain. Mercy is falling, is falling on over me. Mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling on over me. Hey, oh, mercy. Hey, oh, I receive your mercy. Hey, oh, I receive your grace. Hey, oh, I will dance forevermore. So sing, hey, oh, mercy. Hey, oh, I receive your mercy. Hey, oh, I receive your grace. Hey, oh, I will dance forevermore. I reach up high and touch the ground. I stamp my feet and I turn around. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. I reach up high. I reach up high and touch the ground. I stamp my feet and I turn around. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. I jumped and danced with all my might. I might look funny, but that's alright. 'Cause I've got to, hey, hey, praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise the Lord. Te sa shisien nga pynkynmaw biang kumba nga la pule mynne na ka gospel katba kum u Lukas, ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba 22 haduh 24. Kane ka long ka bynta na ka ktien ka jong U Blei na bynta jong ngi. Ngi lah ban ïasyllok ban ïapuson lang lyngba jong kane ka step. Ngi la ïohsngew mynne lyngba ka jingpule ba U Jisu u pynjai jai ïa ka eriong. U Jisu u pynjai jai ïa ka eriong. Ïa kane ka jingjia la ïathuh ka Baibl ha ka gospel u Lukas, ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba 22 haduh 24. La ïathuh ha ngi ba ha kawei ka sngi U Jisu u la leit kiew ha ka lieng ha ryngkat ki synran jong u, ba u la ong ha ki synran, ïa ngin ïa leit shatai sha shiliang ka duriaw. Bad ïa kiew ha kata ka lieng U Jisu, naba u la thait, u la ïohthiah. Ha kaba sdang ka um ka dang long jai jai, bad ki synran ruh ki dang ïashong pynjahthait ïa lade. Hynrei katba ki nang ïaid ki nang kieng ïa kata ka lieng, ha kata ka duriaw, la sdang ban beh ka lyer kaba jur. Bad ka lieng ka la shah kynting ha ka jingat phyllung jong ka um. Ki synran ki la tieng bad ki la sdang ban duh jingkyrmen. Ki synran ki la tieng bad ki la sdang ban duh jingkyrmen. Mano na pdeng jong ngi kiba peit lyngba kane ka YouTube channel jong ka balang ka jong ngi, kane ka Pohkseh, kiba la ju shong lieng ha Nanpulok, Ward's Lake, ne ha Wah Umiam, ha Damsait. Nga ngeit ba bun na pdeng jong ngi ngi la shong ïa ki lieng ha kine ki jaka. Ko ki hep kiba rit bad ki khun khynnah, bad ïa ngi lang baroh, ha Nanpulok ka long kynja pung, i um iba rit. Tang shu kham khih ka lieng, ngi la ïa pyrta kumno, "Ane mommy, mommy, ane papa, papa." Da kham beh leh sa ka lyer. Te ngam artatien, ngi la ong beit, "Ani, ngi la ïap, ani, ngi la ïap." To ngin ïa pyrkhat lang bad nga shaphang ki synran kiba don hapdeng ka duriaw ba heh bad kata ka jingbeh jong ka lyer. Ka la pynkhih ïa ka lieng. Ka lieng ka la long kumne. Bad nga mutdur. Bad ngam artatien hi ruh ba kita ki synran ki la ïatieng. Bad ki la ïa pyrta, hangne te ngi la ïap. Hynrei haba kum kata ka por kynsan ki kynmaw ïa u Jisu ba la don na pdeng jong kita ki synran ba la leit ban kyrsiew ïa u. Haba u Jisu u la khie, u la sneng ïa ka lyer bad ïa kata ka jingat phyllung ka um bad ka la long kaba jai jai. Sa shisien ngan ban, haba u Jisu u la khie, u la sneng ïa ka lyer bad ïa kata ka jingat phyllung bad kata ka um ka la long kaba jai jai. Aïu ba kane ka jingïathuhkhana ka don ban kren ïa ngi ki khun khynnah bad ïa baroh lang hi kumjuh? Nga kwah ba ha kane ka step kaba mynta kum ki khun hep ki barit bad ki khun khynnah bad ïa ngi lang baroh ba ngin pynsyriem ïa ka jingim ka jong ngi kum kane ka lieng. Haba wan ka lyer bad jingat phyllung kaba mut ban shop ïa ngi bad pynngam ïa ngi. Kiei kita ki lyer lane ki jingat phyllung kiba lah ban wan ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun hep ki barit? Ngin pynsyriem ïa lade ba kum kane ka lieng ba ka wan ka lyer jong ka jingthok kaba hikai ngi ban thok ban shukor. Ka don ka lyer kaba hikai ngi ban sait lah ïa ki kmie ki kpa, ïa kiba la heh la san. Ka don ka lyer kaba hikai ngi ban ïathuh khana lorni bad ban ïathuh ïa ki khana bym dei, ban pynshoi. U ong kumta te, ka ong kumta te ei. Kynmaw kine ki lyer ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Bad kumba ki synran ki la kynmaw ïa u Jisu, ngin phai sha u bad un pynjai jai ïa kita ki lyer jong ka jingpynshoi kiba wan ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun hep ki barit bad ki khun khynnah. Ngi lah ruh ban ïakynduh ïa ka jinglingshop jong ka jingpang, ka jingshitom. Kynmaw ba ngi phai sha u Jisu, un pynjai jai bad un pynkhiah ïa ngi. Namar jong ngi lang baroh, ngi im syier, ngi im tieng bad ngi khynñiuh namar kane ka khlam jingpang COVID-19 ka la ktah ïa shibun ki mynsiem bad ka la pynshitom ïa shibun ki mynsiem. Ki don ki longïing kiba la dei ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Kane ka eriong ka la wan ban lynshop bad ka la pyntieng ïa shibun, ka la pynsmiej ïa kiba bun, ïa ngi ki khun khynnah bad ïa kiba la heh la san ruh kumjuh. Ha kaba kum kane ka jingjia ba ngi bad baroh ka pyrthei hi ngi ïa mad ïa kane ka eriong jong kane ka khlam jingpang ba wan lynshop ïa ngi bad diang bad mon, ngim sngewthuh sngewthaw shuh bad ngi sngew artatien. Bad khlem pep, nga ngeit ngi ruh ngi long kum ki synran da kaba ngi ong ngin sa ïap, ngin sa ïap. Hynrei haba ngi phai pat sha u Jisu, haba ngi khmied sha u, u Jisu un pynjai jai ïa kine ki eriong jong kane ka khlam jingpang bad un pynkhiah ïa ngi bad un pyntngen bad un pynjai jai ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem bad ïa ka jingim ka jong ngi. Ai ba lyngba jong kane ka step ngin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad shisha ngin pynsyriem ïa lade kum kane ka lieng kaba la shah lynshop ha ki eriong bad ka jingat phyllung. Hynrei ngin sngew skhem pat de ba u Jisu u don ban pynjai jai ïa kine ki jinglynshop bad un ai ngi ka jingsuk kaba tang ma u hi u lah ban ai ha ngi. U Blei, namar ka burom ka jong u. Amen. Ngi la poi sha ka bynta ban pynwai noh kane ka jingshakri ka jong ngi. Ngin ïa snoh kti lang ban rwai ka jingba ban 638 bad 273. Hapoh ka jingkyrkhu jong me ngi ïa kwah, A Trai, ban shong. To pyndap ka dohnud jong ngi, khun ki jong me ai ngin long. Jingsuk jong me ha la ka sngi ruh to ai. Hapoh ki jingkyrkhu jong me ngi ïa kwah, A Trai, ban shong. To pyndap ka dohnud jong ngi, khun ki jong me ai ngin long. Jingsuk jong me, jingsuk jong me, jingsuk jong me ha la ka sngi ruh to ai. To ngin ïa wai. Ha kaba wai noh jong kane ka jingshakri ka jong ngi, kyrkhu me ïa kiei kiei baroh kiba ngi la lah ban pyndep. Bad to da ai ruh ba ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa, ka jingaiei ka jong U Blei Khun, lem bad ka jingsyllok U Blei Mynsiem Khuid, kine lai ki jingkyrkhu ha uwei U Blei kin shong sah ryngkat lem bad ngi kum ki khun hep ki khun khynnah. Kin shong sah ryngkat bad ngi kum ka balang bad ki riewngeit ha kylleng shlak ka pyrthei, ki ban mane bad shakri bad pyndon burom ïa ka kyrteng bakhuid jong me mynta shakhmat bymjukut ruh. Amen.